mo pitip la da pilong niam tan rai ru ti nongkong kai katakan niam tan rai kaniam tan rai ka ba ngi de ban sai ksan ngi de ban keren ksan la ni ngi de badon kam na ka badon kam tam kadi ka ktien umde ro dak tho mo ti ha ka jaj ben riu jungi nongkong hi la dang i ong kataka niam tan rai kai ka jingit tan rai hi kadai ka ktien la jong namar ka ktien la jong kadai kawan longdo long snam rakat pa kata ka jaj ben riu Henry upareng ura yau dak tho utau ya kataka morality lani kataka sistem kamut kaba ntho da kitu ki jingruai da ki kantin da ki borokot ni ki jingtho jingruai ho ni la yo pulia habang yo pulia kamut omde banginget ya kata omde banginget ya kata ko jingruai omde banginget ki borokot Henry ka jinget jungi nangkong hi kadai bangi buram bangi ya kaktien la jong hang no pade kadon kaktien hang no kadon kaktien kadon hanga kadon hapi iwe mo ti ngaru ngapule kene ka bible kamde banga nga buat ikata kajingit kristan ne nga ikata kajingit kristan handre ngapule namar banga yo jingmon ti lada ka quran ru lada ki kelas kaktien kasi lada ngayo ngan thiet ya karu ti lada ka gitaru lada ki thiet ki tho da kaktien kasi da kaktien banga ngas ko thu ya karu ngan thiet kamdon jing fer nga Henry baro khoj mentan ni ha kan ni ke jinget jong ke chat pen ku jongi kade be ke jing pen kesan na ka benta ka jinget pharek tangata hi laj nang tam don ni era pi peleng dala ki jong ki khman ya ka jing le rong lada yo tengah ka thai ka si yo phareng nei ani ki da khot don burom pha sto dia menin ru song kali mo namar da ekran chapang udon uwei prolog mo ba ya keren sapang jung u nga ngatip ha sapang jung u ba ude ukpa jung u de khasi tang ba kemi jung u tikadi kadkhar tang ba u ajat khasi ti ki ong takum no ta haba u te ude sipia ang ngong em u de u sitangka bat manga ke jung sipia tang ba phi baro khoj phinya bisari mo phi ke phinya bisari mo phi namar ha kata ka jinget jong ka jaj ben riu jongi balai baki ajat cakar kemi balai ki ajat cakar kemi bat balai pede da yo jaj da yo tengah usenrang kasi ong bahak tang jaj tela da kim tang jaj pede lada tau khun wa ajat chukpa ki ong ba umdei ru kasi ngas ngolongo halor jong kataken ke sistem tingati la dia ngapediakin da pi ong sipia rong am jus ngoram le dia man ngoram liu tang ba balei pede nei bah ka jat ben riu jungi 4 mi re tau atau pure blood lani utau pure kasi lani utau nong ilam kasi ubasisha handrei mi be tang nong set kala utau pure blood yang hadu menta 4 dan re uba le ka basong hak pat ka badai handrei ude be tang nong set kala phiền lap bat phiền siam bau khasi hi pure blood udei be unong penkit khonrei udei be hak sencar khadar ubale athok ubale syukur bomju penyat be ubomju thau an be ban te lakam lane ban te song la ka jaj beri lojong lane mum tre ban thau an ya ka song kha song man hadu manta ban yada ya kata ka jing song kha khle yung kibri wanabar ti kata ka de jing le jong pure blood ti phitip babalei bangang keren halor jung kini ki borokoj namar ki sistem balate da upareng bala penyat da upareng hakani ke jaj bendu hadu mentang im insyaallah suatu ora hi kejing doniet jong ki briu ki jongi ya kani ke jingit pareng nadu iki school pareng nadu ki jing hikai pareng borokoj am kai pede ke belapan mentua yengi hadu menta nya hala ijri ijaj benriu batna kapur sakapur nih bangi ngia keren ngi pen kulumar snong pitip lada ki pen kulumar snong ki pen ki thma na kapur sakapur nih kani baru khoj kade tang ka jingle jong utor shop lani aktor te ka jingle kai game jong aktor kum tu ban pen internet iga film kamdon ka jingle sisya ti de na ta kadau ba kawan no ka jingmut jonga ba ha ka jing perkhat ka jonga he kalong kum ni namar khasi is only morality kamut
kalong be tang kitu gijing kot ya thu khana puriskam kamdir purinam bomdon kot tho era bomdon ani era ti hadu menta kapan perkhat yang ba ukhasi hi ulong be tang kadur bula khasi ude be tang kadur bula kamut banyada banyakap yo nongwei bau dio chong snong bau dio prong kli ke business khai pateng ha ka sencar khadar hayo bha yo benta kata ka de gijing long nyong khasi ti na kata kadau ngan ong ipi unyo trap paka unyo trap nyoskum paka tede ni nongkong hi ukhin kodori ka tien la jong kabaar kamut wile thama na kamta khendau siap laj yang tam don era bangi ngila bani le thama haba kata khendau haba dakol khendau kamut bangi ngim don jing teli namar kade jing ilam jong ukhasi wilam bakla bet uputo bakla bet tang bani yo simet tang bani yo nong simet bani yo kapten bani yo long leader kumta terter ti hang